Hadirin bagi association ki badan ha kasatri jong kesenjuk ki try ban nongnya kali kamai ke beri nyotrap kila lek ban penlong ya kejing lang balengkot ha Palau State Central Library Shillong ha ka nok pai sngi jong ka lai puai terik leber arja apnrio kila lek ban mi office try kam uba Vivek MSP ke East Castles District ban dawa bare ban penchitom yo brio bujrong kti yo nongnya kali kat kum ki kendon an Hendrai namar ke jingbom don USP na kaliang kesenjuk kala IT no ya kasiti ha ki badan ha office try kam jong u Habakran sikilat pathai kubor na kaliang uba balajit jerwa uloong bagi pulit kidai ban kem mardor yau brio bujrong kti yau nongnya kali kamai nolor ban pendu ya ka arm license jong u balada dan ya ka license dai ban pengat ya u haki kendon ka Illegal Arms Act nolor kata uloong ru bakum bapau hi ka an katrai kam tangi ki bedok kat baya ki badan ki jengya dai bat ki badan ha ka borpan lada penyap brio ru ki pulit kim wat satya hakani ka jengya lang jungi mentas ngila wan ai kata ka formal complaint bat ni demand ni kata ka strict action na banunsi baki nakaliang jeng kulit bakin shim ni kata ka strict action persya yung ni ubrio ba laktakti yu para jungi te hakni ka jeng demand jungi nilabu ya kata ka immediate arrest ne ban arrest no yu wot lamar ba unie ula pen kenya ka an lengba juki kam jungu nang tapat ka strict legal action ba nakalian juga police department kidi ban shim ka strict legal action ban ajing seneng ru kenang ba banyo ban ajing seneng ru kenang ba kanum jasu kani ka jat jingja ya upara ba nya kali ka mai jungi ban ka balai ka long ba ban revoke no ya ka arms license jungu kumbang itip bro ba utu breo hatu kusngi ula sei ya kata ka pistol na ka badan mu ka tiar hele te lada udan ka license shisha lada kumbang ilaong mene lada udan ka license shisha te une ubreu de ban revoke na ka license jungu ne de ban keni no ka ka license jungu bat lada umdan yang ta ka license de ban pengat ingu hapo ka Illegal Arms Act nomor boleh dan ban sei ka tiar hele persya ubreu kamdan hanu kaan and it's against the law te kumtahi nakaliang jungi ru mila demand ba lada udan ka license ru di ban revoke na ya ka license jungo namar dat uni ubre umlong mentally stable bandan ya takatiar te takada nakaliang jungi la demand ya kini lightly gi jing demand jungi kanang ba ngin pendu pendam ya kata kajing syasyo jung driver namar ba kani kajing syasyo jung driver kumbang ila ikran mana dan ba hadu bala poi pendu ya ka jingem jungki takada nakaliang jungi ru ni persyaajur bat ni akwa ya ka police department ban shim strict action persya ini gi jat pre namar balai kan long kan jing sneng kanang banang ni syakmat kanum jasu kum kani wat lada hade ka state jungi na wat lada ka state jungi na syabar jung ka state jungi ru ngimdai ban ailat kum gini gi jat entah te subuh te kai kwa na kaliang kesenjuk atau pil subuh la ta la wan pan ma pada ki kita ki hapin le kum no atau pin pediang ni ta ki pan ma tu ka jing pan ma kan syang ha utrahi bu syasyo lada pediang yang ta ka jing pan ma jung tau brio ba jorong kti u kata ka syang ha utrahi andai nakaliang jungi te lada utrai ru uhon ban shim kata ka jing pan ma jung tau brio dia udai ban wan pan map umdai tang na uru hendrai na borok ki association ya na po kesenjuk baru na ki pat ba borok khoi udai ban wan khmat hapo ki pathai kubar gila pathai kubar beper ban wan pan map hangta ka por ngin saya pet bangin ni map na ngin ya chkhmat ba ka syong ru hau trai ba map na em ya uni bale yu basyo yu para jungi kai ga pi handet jong kan ni namar ba ka jing menta babun ni juja kini jinja kamtam kata ka jing seitiar le ne ka jing show atau pi ba kani ka don jing de bat ka brio ki ba halor ne brio bodon ka bor jong an ya kata ngin de ya kran ya kata te ka dei ka jing shisha ni hap hi ban keno be direct ba kini ki brio ki don jing ya dei bat ka bor lada kim dei direct ru ki dei indirectly bat hakta kan nongrim hi bengi ka tu kusngiru ba ya bodok barang li ma le kum gini kisngi ru pi kum ya presiden jong ka HYC iba roy kisu tang ba syukran kum tu kila saman kila henrai uni ubri upat ula sai kat da katiar te umdan ta ka jing saman ne umdan kata jing khat ban pensyai ban ru umdan kanu ka action te kani ka pen isai ki pat ba bro ba ladap hidan ka jing ya jan mat ka bor hidan ka jing ya dai bat kini ki badan ka po ka bor ladap hile suka company ya breru kanum jai ya pi
kanum jai kanum dan bawan tuat num dan bawan wat pi pin ya da ka basuk pin kan khut bi kaliti jong pi kumbalong menta tingi ihi baka buar te katrai tang na menta ki bahe umde na menta uduk urang li lada ka dei si sya botre na menta uduk urang li am kat ni ka jingja ya ki berit baria am kini ki polis na ka sarkar eru kala irap buat henrai pat ngi iba lada ka janu kanu yurit uria jidan kanu ka jing sem khle na jing ba khle na kaliang jong ka administration na ka police department ro wat gitu kepala jati kini beladab ngasusim nuksa kini beladab dia bersasyo driver site sepo asam bersasyo driver hadu uti sepo toolgate ma hadu bandayap kai kata ka action bikisim hadu mentaro taki culprit bakibat lada kim dei kita ki bre bayajan mat ka sarkar lada kim dei taki bre bayajan ma sarkar ti menu ba protect yaki kidei ki bre jo ka sarkar hiam lada ka sarkar ka kwa sisha aba ka sarkar kana kwa sha what ikin nong yalam seng balang ni airo ki saman ki khat ki pha hajar ri what ikin nong yalam jongi ki association ru ki dan melasya pengan apa ki kes beper de kapau sha ite lada pi persya ka sarkar lada phim dan lang ba ka sarkar ne bat kini ki bre bodan ka buar bayajan ba ka buar demot ya kajing im jong piru kalong kordet kumbaong na ni kasi ka kordet wat tang kabela ka kamay ka kaji ru ka thud lot baro lada kimshim ya ka action ma ka legal action ni persya ni bre tek ni na kaliang jongi ka sunjok ru ban se ban hap ban wan hier madan baro hi ki driver kinya hier madan kin pep kabela kin pep ka kamay kali hata ka puar kin sa sautu katno ka jingjing jar lada imdan mangi driver nundan unong kit nong ba jong pi manu ban kit ban ba ya ka jingi jong pi ka jingdan kam jong pi ni nadu iki turis ni ba hadu ukhaw ni ba ha nadu ki jor ki jap ni ba mangi teladang ni khang mangi yim kamai syu mangi ka banja pat yaki pat ba bro ka banja pat itu yu ta bo pen ibor let se ula mo ban bam na kata ka pistol jong ha ula mo ban bam na kata ka pistol jong ban bam ye ladang ngi penduk na kata ngim kamai ngim kit khaw ngim kit syu Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya